Ka program kaba dei shibit mynmiet ka 23 tarik bad lashai mynstep ka 24 tarik. Shibit mynmiet yn ïalehkai nyngkong ki tim na ka Group K, kata ka Portugal pyrshah ïa ka Uzbekistan ha ka por 10 shiteng mynmiet. Bad lada ngi phai kane ka jingïalehkai, ka Portugal ka donkam beit ka nam jop ba ka don ka jingkyrmen ba ka lah ban compete ban ïakhun ban poi sha ka round kaba 32. Bad kumjuh ruh ka Uzbekistan ka donkam beit ka nam jop ba kan don ka jingkyrmen ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Namar lada ngi peit ha ka miet ha ka kheiñ point, ka Portugal ka ïoh 1 point namar ka jingïakhat jong ka ha ka jingïalehkai ba nyngkong jong ka ha ka group stage. Bad ka Uzbekistan pat ka ïoh 0 point namar ka jingshah lim jong ka ha ka jingïalehkai ba nyngkong jong ka ha ka group stage. Te lada ngi peit ïa kane ka jingïalehkai, baroh artylli ki tim ki donkam beit ka nam jop ba kin don ka jingkyrmen ba ki lah ban ïoh rung sha ka round kaba 32. Bad na bynta u Ronaldo, kane ka long kata ka game sha u, kata ka jingïalehkai na bynta jong u ba un pynpaw sha ka pyrthei ba u dang lah ban compete biang ha ki highest level bad ha ka FIFA World Cup. Te paralok, katkum ka jingpeit jong phi, hato u Ronaldo shibit mynmiet u lah ne em ban ïarap ïa ka Portugal ban thep gol ban pynpaw sha ka pyrthei ba u dang lah ban ïarap ïa ka Portugal? Bad hadien kane ka jingïalehkai, bud sa ka jingïalehkai jong ki ri na ka Group L, kata ka England pyrshah ïa ka Ghana ha ka por 1 shiteng mynstep. Bad lada ngi phai kane ka jingïalehkai, kane ka jingïalehkai kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad, namar baroh artylli ki tim, kata ka England bad ka Ghana, lada ngi peit ha ka miet ha ka kheiñ point, ki la ïoh mar 3 point namar ka jingïoh jong ki ïa ka nam jop ha ka jingïalehkai ba nyngkong jong ki ha ka group stage. Bad lada kawei na pdeng kine ki tim shibit mynmiet kin ïoh khur ïa ka nam jop, kin pynthikna ïa lade ba kin ïoh rung sha ka round kaba 32, wat la ki dang don sa kawei ka jingïalehkai ba ki hap ban ïalehkai. Bad hadien kane ka jingïalehkai, bud sa ka jingïalehkai jong ka ri Panama bad ka ri Croatia ha ka step jong ka 24 tarik ha ka por 4 shiteng mynstep. Bad lada ngi phai ha ka miet ha ka kheiñ point jong kine ki ri kiba don ha ka Group L, kata ka Panama bad ka Croatia, ki la ïoh mar 0 point namar ka jingshah lim jong ki ha ka jingïalehkai ba nyngkong jong ki ha ka group stage. Bad kumta lada ngi phai kane ka jingïalehkai, kane ka jingïalehkai kan sa long kaba itynnad, namar kine baroh artylli ki tim ki hap ban ïakhun tyngeh ba kawei ka tim kan ïoh khur ïa ka nam jop ba kin don ka jingkyrmen ba ki lah ban compete, ba ki lah ban ïoh rung sha ka round kaba 32. Bad hadien kane ka jingïalehkai, bud sa ka jingïalehkai jong ki ri na ka Group K, kata ka Colombia pyrshah ïa ka DR Congo ha ka step jong u 24 tarik ha ka por 7 shiteng mynstep. Bad lada ngi phai ha ka miet ha ka kheiñ point jong ki ri ha ka Group K, ka Colombia ka la ïoh 3 point da kaba ka ïoh khur ïa ka nam jop ha ka jingïalehkai ba nyngkong jong ka ha ka group stage. Hynrei ka DR Congo pat ka ïoh 1 point da kaba ka ïakhat noh ha ka jingïalehkai ba nyngkong jong ka ha ka group stage. Bad kumta lada ngi phai kane ka jingïalehkai, kane ka jingïalehkai kan sa long kaba itynnad, namar ka Colombia ka donkam ïa ka nam jop ba kan pynthikna ïa lade ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32, wat la ka dang don sa kawei ka jingïalehkai ba ka hap ban ïalehkai. Katba ka DR Congo pat ka donkam ïa ka nam jop ba ka lah ban compete lane ban don ka jingkyrmen ban ïoh rung sha ka round kaba 32. Te paralok, kine kein ki dei ki program kiba dei shibit mynmiet ka 23 tarik bad lashai mynstep ka 24 tarik. Te paralok, mynta ka sngi tang kine ki video kiba khyndiat. Khublei shibun.